Aku beli pi baru mengai imika dalis yau ngapriang sebagai pi syakini ke wepat ketup jong kini ke program ke jongi ke Shillong Buzz. Mynta kesngi ngin let bani shem bani kendo but Nongmareh leni te atlet iba ngin yo sko ya ka khana ka jong tang ha ka track lani kata ka madan mare banyo sko ya kata ka jing step ka jong ya kita ki medal ki ba ilakhur lani kita ki jingjop ka jong Henry Mynta kesngi ngin yo sko ru ya na syapang kata ka jinglan ladi ka jong ka jing sngo tanat ka jong bat kata ka jing slur ka jong ba ini tur syapang ha ka jing ka jong Kadon ke balong kerpang ya ki Nongmareh ki mare bet hapadeng ki jing pang ki jing artatien hapadeng ki jing le wat la slap nerang ki yai mare man ne ka Nongmareh ki don la ka khana shwa bakin yo ye takma jong ka jing job shwa baki bri kin tip ka kerteng ka jong ki hang ni ngin yo sngo ya ka khana ka ba ai mensim jong iwe i Nongmareh So kemen shibun bandon ha pedeng jungi ha kini kepor ini atlet lani te Nongmareh iba ha ka bangin yo sko yak ta ka jingya lenti ka jungi ha kini ka kam ka ba la ya la katu ka nisnem te kuble shibun e kong ya ka por ka jong pi ha ka bangin yo bani kendo bani shong bani snap ya ka ta ka khana ka ba tang ka banlong ka jingker khu ye ki basngap ndai kan long ru ka jing betoy bat kan long ru ka jing ple lat ye ki bapet ya kan ka program te ngatharai baro ki nong pet ki jong ye ki por kin kwa bantip pidai mano te ngatharai ka por ka labyang ba pin pin ithu no ya ladi ka jisungu ka bakhraw ka let shoble bola rila semarang ula ayang akamat ka bukat bakya banga lala ban longkum ni ka mga long Mynta te ka kerteng junga ka di Balarisha Thyrniang nga syang sa apo lang kerdeng no mensong ti nga triru apo civil defense and home guards department ti nolor ka jing triru nga dei ka nong liakai ka balaju liakai keleng ki jaka ala jur present ro ka Meghalaya ka ba inspire ye pi ban long kata ka Nongmareh thong ka ba inspire yang habaya dei ba kani jing Mareh naduk men syang ka brio ka ba ya ka sports Mdei tanga jing Mareh ha kapor banga dan ha school ngai liak kai spon ma kini jing liak kai ki ba ki dan hang tu ngai liak kai len ti ngadi kata ka brio ka ba la dan kanu jing liak kai sports nga David ban participate kat no teliki event baki sha ka mud kat tatelingan shimmen ya bet shimmen participate bet kan ti ka ba motivate yang aru imei di UAE ba ai men sim yang akan namar me iru men shai di no liak kai ti namar ba me hamla ban achieve ka dream jung ti ngaso ba ka de ka benta jung mangan le ya katama ti man ka pod yong yang ba pide ben ya de shakmat lada ka makanaru kan hab hi namar lada kam ki bri bro khat kinnet ti kamot ki bri bro khat kin Mareh ndrei de ba ka takadaw ki bri ki bun la ki give up no especially ki kendhei ma ka jing bun kam mla ban manage ka por ma responsibility hayeng ne shabar long kila especially ki kendhei gen ti most of them ki la give up no ti kum bakat nu kertai ka ha ka por ka ba phi yeshim benta no daduk bedai pidang lit school mo daduk dang lit school la dadan ki school week ki college week ki inter school inter colleges or inter district mo ngasat represent bet ka school ni longa ho tamot na do dang khna plas dang khna tamba kalong gumien na do dang khna ngim yu te ta ka training ka babyang nga try ka long bet na ki jeans te na marba kumta te imeru di Nongmareh maybe ngaru ngari one of them te tinadu menu pade hatu Mynta pidon hapo ka training pio jing hikai pio training ne bat nadu menu ka sedang kata ba pinyo kita ki jing hikai okay ti habaya de ba ka training nadu bangla adap na school ngapas house nam arja khat sau ti ha ka tu ka por hapo sa meris ka science stream hapo higher secondary kampat donra ti kamot ngahap chef sa college ha tu ka por kham kwa bangan chef namar belai ba hapo college ti kan kham jinjar nginam yo alat ban shimbanda ki sports mo ti tangbang amban se ngahap i no ta sports nga continue ki jing puliken ti namar ba la pila sutu hi ka science stream te kamdei ka besuk kapun kam hana do step hadu damiat fi happen dan be college kin
Ti host nam bangla adap ya ka graduation 2019 shwa ka covid mo ti ngala adap ya ka jing puli jonga ti ha ka tu kapor nga ya kendo kidan ki kena long distance runner ki badai Thyrniang ba ngamen dahang ni po ka running team tengah sya yi ki ti ha ka wi ka sni nga yo lat pan kran ki ti ha tu kapor nga yakran bet ki chpang ka jing mare la da dang la ne amban le kai na bang dang mut bet ba ka jing le kai kan kut bet tang school khamut ba ka dang dan ka opportunity ngi bangin dang ya chakmat ma ti nang tu pede ki ngala yakran bet ki te ki la batay yang agam dam ta wan chapo group im tu ngin sira pi ti ha tu ko por ngala shim decision ba from tomorrow onwards ngat net bet nama bang terang ba ngai i ki biki wan mari sha dong jingi baki dan long run im tu ni kata ka jing ibang kata ka jing itna kata ka jing mari jing ki ngala kwa parat ban mari re kampat ngampat yo lat kin tu ki por ti mars nang tu hi ngala sedang ban join ba ka running team ti hadin ke tu ngai kendo na coach ba pen coach ka ni ka team Mynta ibadi is a bening starling koi ti mai iru ide international player ti ikut chi ibadi international player long la motivate lupa te tang na ka performance ni ka ba ila ai mo ti kala long motivate lupa ti takadaw kin Mynta long haduk Mynta ru lada kiden ki por ki banga thai ban mari ma ringi pet example di coach bi ilong kum tu ngiru ngi de ban I afford ma ti kum da ken kum nu pi balance kum nu pi pen giat ya ki kam ki jam hang tu ru phya ban train ke shani ru phya ban ki training mu ki practice ki jong phi ki don ki por le ki ba phya mi sabar jong ka jela ru ban le ban participate le ban nation benta ti ban manage ka por ka kamni ka besok ma ladang ikwa shisha ban achieve ya ka ika bangi la thrang ka ika bangi kwa long ka goal ka bangi la bu ma ngi la kwa ban poi be chaka tu kamat ngi haban sacrifice so many sacrifices you have to namar ba kamni ka besok ban manage lang bat ka jing mare bat ka kam ka banga tray bat ka kam yang ma it's very very difficult tang ba ngando ang piam kong emi it's simple lada pi if you keep it simple kalau simple bah pi should manage with kapur ba this time I have to do this time I have to concentrate at work and this time at home kemat long fiap ben long mentally strong physically strong namar lada fi long physically strong lada ka mentally jong pi kam long strong kemat it will break down for sure it will break down di ho etakadaw kin long ni hab long klan especially kum ki kan thai ma fila de pi ki kan thai te kam yeng ru nyen haban manage then dali sabar long ni haban kum da ting haban manage ti ka por ti nga thrai kum ki kan thai ni hab de ka besuk ni hab ai extra effort kam de ka besuk nga thrai pon ki nong pet ki jong ki kwa pentip hoi pon ba tang ba ong ka we ka ba e tam re pi Thyrniang pi dai banian pi len la de bat ngan tur seprang ke ai kata ba ya dei berkata ka jengkeli jong pi ma ngatarai ka sacrifice ka ba long hanga nga sham shimat nei fiap ban long confine bet yela de fimla ban go out with friends ne ting ru bat ki family ru fiap ban adjust pinamla ban shlit each and every occasion even if with the family sometimes you have to avoid namar beli lada fil train bahan dei lada fi miss lada fi baklabam ne namar lada te ki jingkhawai and everything mo kemat la kumbam bet ti lada fi bam bakla lada the next day you have to perform lada ka jing perform ju pi kam biang kemat kala long ways bah ambro stayo ate fla practice kala flow kala ya bah handre la da film sacrifice ni itu ibam la ni jing shong miet ni jing ya kendo parlok mo la da film sacrifice gitu komot kala long le no e ken even just one day makana ro ma ka kata bah te ni kinong mare long kenu ka badai baka sports ken long ki sports person tinga thrai the biggest sacrifice kalong piaban confine marway bet pinamla araban ya mixed hand bet ki brew ken marba different people they have different mindset nei so you have to be always with that group there same mindset same goal ma kana bakin dup la ban ya motivate lang te handai la da pila expose than shabar nakatulong ting maki ka mindset jung ki ka long dokumai te mangi pat ni long dokumai ka mot kala long distract no ting im yo shoot te ban concentrate ba ting temptation sa kabam lei ma ladang ila mi shabar lei ka
ka temptation ban bam gitu jing bam babang ba le se kim long ki batai hendrai ka penbang pa ikation tur te ka tu ka dei ka wei ka bang kum ka dong ile kai tinga thrai ka bam ru ka dei ka wei ka bokong san mo ka ba phia ban pikir ba dei kom balari tingi ne poi no se ni benta iba ni kwa bentip kinu ki kita ki victory mo kita ki jingjok ki jompi lani kita ki medal ki ba pi pila yo hado kane ka kepor ke pemerintah tu kena ke kenti ke pemerintah. Ti haba jadi biki achievements ni ko Amy kila buan mo. Ti the recent achievement kabanga yo ken kabanga sok men ba ka dei ka kilo India kilo tribal game. Ti hakan di ka Jingiakynduh ni Haiti pun ngadon injury but still nama bang la syak select haka trial ti ngasngo benut ti nama la lit syaduk syaranci syaduk syajarkan mala lit le kata ka trial ndri la dangam yo ban perform ya ka final ngasngo benut ti jayu hang tu pre the whole man ngala rest physically rest ngamla bende ye nama bang yo ya ka iliobiotic injury ti hadin tu pre nama ngasutu bang ngamla ben train ya ka physically mo I only train mentally full prepared. Kung no fit train mentally, ngi kwa bentuk. Dia habaya dei bak kata ni kung Amy. Kum ki athlete you have to be very strong. You have to keep that you know that kata ka jing mujing perkhat jing pi bak dei bet hang tu bet. Ladang aku ban job kemet ngan hap long mentally strong bet on that day ngadi ben meriak bah bet. Ladang long sakum no hap meriak bet. Do or die ngasaj ong ya kata. Ti namar bangim yo ya ka opportunity twice mo kan debit once la da filet menta kemet okay you won but if you don't do kemet la long bet next time but that opportunity you won't get it anymore te ka long kla let bit nyo te ha ka tu ko por bangayo bangila ya you ya kani ka final mo ngila ya let shapo Chhattisgarh nam taban le kani ka final on that day akan mau ba ha ka por banga mare dangala adap ya ka kumtu kan ngila ya sedang dala poi kitu ki 5 kilometers shaneng last tang thai ba ka ta ka jingpang the whole 25 rounds ngala shu drag ta ka kejat kelapang palat ti but then ha ka tu ko por ka main jang ka strong ba ngong bet ngap le bet teng hap pendap bet te la dalong sa kumno hap pendap bet namar ba ka iga bang la train ngam kwa ban ways Kede. Ti nang tu pre ngak mari ha ka bak hadu ngap pendap ngapo ya ka kenang ka balai ti ka tu ka dei ka recent achievement ka bang asuk man magen Pi yo u tak mau bakat nu. Third position Tak mau rupa. So tenat cibun. Bani keren bani khana susu bani petengi kata ka khana ka jungi bat bangi langi ti jelio na mangi dang kuat ban tip susu spang jong pi bat bangin sanang yu iru ba pini kai ngi kindiat kensot yanga yangi peti kini ka program kumnu bangi long tei Nongmareh la dangi mlet yaki competition ki behe ru ndrei tang bangi chom mare na beta ka kot ka kya ti yai sa bat ngi sa spang por ngi sa poi pat sakwe ke jaka Balari mene ke mau hapo ngidegi shong kum tu hapo bat ngila ya keren chpang gitu ki jingjok mo kita ki achievements ki victories ki jongpi kidang doni e shu ki bapi kwa ban shu bapi dak piken mau mo pi kwa ban at ang ta ban batai shu bari thu lang ni ki bapet okay dia habaya de bagani ka achievement ni kong Amy kadan kasian bangadet dia ka shapo United Arab Emirates say you menu kata katu kadi host nam arah jarar pu te at that time hajing sha ngi la let chate shite yo shaka even tang ba namar baka ka perte ka jaka namang ila train bit shane ti chate pre within 1 week kampat la te kamet ban adam ti jayu in that 1 week bengidan chate nga sniu ko akin nama kaba me ikala her ti what happened before that ngala Shillong bit kadan bit ka tu ka jing sngo long down namar ba ngaso kamet jang kam klan kambyang ken but still ngong kambyang bet ngan persang ban le bha bam bha ban hydrate ila dia mo ti hadin ka tu pre on that day bakadan tu ka event ngamari alkhamari ngalai lakhalet ti hang tu pre shwa bandap ya ka 10 kilometers ni I think around 2 kilometers before bangandap ka tu ka jing mari kan ti ani nga so ban give up ti idani por bang malasyu ban mari tengah lasyu bersang ban jogging malumala ti hading tu pada kala wan biang tengah sedang mari biang haduk bang dak complete betkin ti nga klik ka timing ru kam da biang bahasyu man mar bala sangi akum tu bala trouble palat kamet
ti takadaukin but still nga one haka position ka ba ningkong haka age category jonga ti komot keturuk kadi ka way ka ba inspired yang ba kadi such a great achievement ma even though ngi kidan bete kita ki obstacles ki problems ring ngam ju give up lang ngam ju give up easily mo nga ya bisa khamat nga yele ben persang ben penla persang benเป็นคลันยากจึงประคัดมาบ่า even though คิดดันเป็น obstacles คิดจึงหางในหางใต้เห็นไรยัดเป็นชักขมัดมาลองหับดันกะตะกะหับลองชินมันซิมชินรังเตหับยัดเป็นชักขมัดเตแต่ก็ตัวเราคดีก็เว้ยกินกับ achievement กับmga motivate yang haduk benda kan long mga day benang yatชักขมัดday ben sange la dan ki obstacles kum ki injury ne kinu ki ba pen thot ya ka jing yat lenti jang ka jing hari ju don haka jing yat lenti ka jong pi haba fisham kinu ki jing kita ki challenges mo pim pat judan ka tu ka hapo ka jemut ka perkhat ka jong PM kan ni ti banga hab ban no banga ban give up no ngam tre su ban le pat judan num kata kaladan yes kaladan haka porba ngayo injury 2 years ngayo ACL ti haka tu ka por arsenam ngeras ka kata ka ACL kadai ka kini ligaments ti ligaments it takes time to heal ti at that time dia you nga la arrest no akin 2 years tamba ka day active ras nga like sa ground nga yarap i coach nga pen use as a referee ne kum tu te kum ban yarap hapo hakapor bagin yali exercise kum tu tingala ya penyarap na i coach kin nang tu nga yo knowledge mo ka pen klan chu e ka jingmut jing perkhat janga ba even kandan bet ke injury ka part jong ka training mo ti tang balada dan ke injury makanaru umdate ben ras no ne ban sim complete ras mo ndai phiap pen klan chu e ka jingmut jing perkhat ngaso gitu ketuka arsenam ka bangaras nei kidan ki por am ki bang syam ben ngong maybe kani ka lenti kam de ka jonga handre dangala perkhat menta hadin bangala overcome ko tu ka de ka wei ka benta ban pen klan ka jing mut jing perkhat ba le kai competition kum tu ken ngasngo halade ba ki injury ki bangayo am ki de ki kadi ka blessing te ka wei ka wei ka liang ka pen klan ka jing mut kata kinu ki jing ki ba pie kendo ho kidi ki jing kidi mo kita ki mau jin thot henry phim kan ran dien mo ke kata ka belong ka ba ba ka belong major ba ka injury ka ba la pen thot bai ka ni ka kam mi le kai ka jong phi ki kong emi habay di ba kata ni kadan kasian ru hadian jong ka tu hadian bangalayo e ka tu ka injury arsenal ngala aras nei ti kadan kasian ba Martin join ni ka civil defense and home guards department ni ngi haban undergo like compulsory training for 1 year te hang turu por bangadan hapot training ngayo injury gen te at that time ngayo ni usetika ti the setika it's very difficult long ban continue ba ka sports ti na marka uni unde no uni kidai na kin nerves ti nang ni na back ka here bishin support kin ti at that time habadang dan po training tengam la ben ni ngaban continue bet lada kalong kumnu nga haban continue bet ti at that time hapo pabangadan hapo ne pa katu kala long ngala shim in a negative way ba kan sa block ya ka lentia junga kan gijing maria namar ba sciatica ti it's very difficult ban ba pinyat khamat kin lada fimyo treatment proper treatment mo ti at that time ngala rest no shwa kin masmi na po ne pa masindap ko to ka whole year training po ne pa within that training ru ngala dan ki por bang rest ba kamla ban le iki ni ki follow iki routine jong ka training po ne pa ken ti hadin ko to pede ngasngo ba ngala le treatment hi re hapo training te fisu thu hi kong emi ngimyo ya kapor mo kong bangi dan sabar mo ti hang tu ngala supen jai le de ngala persang ban le kat bala ban le ki exercise ti hadin ka tu pre por bangami nang tu nga kaden ka Meghalaya games 6 Meghalaya games po wa ijer station jowai ti ngala participate ka tu masmi nang tu hi ngala khamjam malumala regrang dan ta ka jingpang ti participate hang tu athlete events ka 5 but ka 10,000 meter te hang tu pre ngayo nga wan haka kedang ka balaya ka 10,000 te ka wi pre nga khamla ara na mga suthu ba kamlong shu te kamen te khamla shu kan mani khon kumnu pre ka ni long ka namar kidang bun ba kini ki jingile kai mo kini ki games ki benang up ye pi ki benang one mo ki ba pi pin yeshim benta kumnu pre pin le kai ba kamet jong pi ga long kata ka dur kata ka rukom. See, it's like this. Ladang idan injury makana. Napa kamet ubrio tu ma. Finamla arban ang bangadan ka sports nga namdan injury. It will never happen like that ma. Ti kamet ka injury kan yat lang
ka training kan yat lang tang ba habban suthu ya kamet ti kada kla long too much fi habban ngap habban de treatment mentar ngadang dan hapo rehab hi ngadang le kini exercise po physiotherapy ti with that physiotherapy but ka training ngala bet ban mari tang bang hap so thu hap so thu padela kamet hoi hap so thu padela kamet ni ti nang ta kinu ki jingile kai pade ki ba phi don benta kadai tik tak kadai kecing mare ane dang don jusuk kinu ke sports kidan himo nga shat kidan ka swimming ro nga shat le tang ba shisen ngala late competition mo kadai bila late competition ka swimming ro kini ka competition ha kadai jong ka state hi jong ka state hapo jong ka state ne pi represent ka state hapo jong ka state ti ka tu ngale tang shisen hi mga myo alat te ban late practice mo kala long khya ba te yang bangan late lang ka swimming but ka running kala long double ti nga namla shu ti takadang katuhi kasian ka baning kong banga participate man last year kadai ti ngawan ha ka kiden ki age category mo tinga hangturo nga yo medal ken ti piti la syukur medal la syukur jong pet kat don nang ta dang don shu ne yo ki don ki ik pimpat ni tu ingi ha ka jinge mare nang da ha ka swimming mo kata ka jinge kop jingi nang ta kidang don shu balari apart of that yang till now ta ngala tang kitu atli iknoi ni kubor message iba pi kwa ban ai nakabenta ki samla ki bapet ya kanika program nakabenta ki briu bapet ki program kham tam nakabenta ki briu ki ba eat sports ki ba trang banile kai kanu ka kubor ka ba pi kwa ban ai shiki ka message ka banga kwa ban ai ka long ba especially ki young female mo kim deira te ba kinlong jobless ne kim deira te ban shong kai kum tu mo lada pisngom ba pim dan kam dan jam get involved into something ka belong productive especially at this generation finda yi kibun kibri ki bangop ki jing snew na marba ki sngo ba kim dan ban le mo ki sngo ba ki dan kapor takadaw ki ngop na ki jing snew handre lada pi get involved hakinu kinu ki activity especially haka sports ngan da ong ye pm kadai ka we ka jing le akai ka ba yarap hate ban lat ne ki jing snew na ki perlo ki ba snew ma ka pin sabun kam pinam dan por bende kita pinam dan por berkat kita pinsa kentat bi kita ki ba snew handre pinsa kasadan kita ka jing perkat ba am ngan dia beja kaning ngan dia kai ngan dia exercise bet ngan mare bet hakanu kanu sports ne ka discipline ba pidan tre shitam dei ban shu shong sok nothing comes for free mo kumbaki ong kaktin nang way ma dei ban tre shitam na mar bala da tre shitam ka benefits ya pishimet bet ya brokhat ki ba hayeng hasam ne ki marjan jong marpa jong pi brokhat mo ti ngatharai kawai ka banga kwa ban motivate ka long ba especially ki khasi jungi ki na ba ki kinthei ba mare ki ba get into sports ken ti ngatharai ka message ki kimi ki kaparu mo la da ki khun jung pi ki don interest ya ka sports hoi pia ban pensulur pia pet la da okay they're in the right path ne ki bakla ne pia ban pet ti ki namar ba nga sngo am menta nga da pet ki khna jungi po Meghalaya am ki klan ba ki wana nong kendong ki le kai ro talent bet ki job bet ki poi bet khaman te lada ki yo lili se ka training kan no kandang build shu ma ki sami shi bon ba ki nong le kai example mo kum i me yet kaman nga try do ka te bi me yet kaman ma i the best example nam ta ki female surround ya lade bet ki bri ki balong positive same mindset mo lada pi dan ya lade bet ki ka group ka bam bahama pinsa bit lang te pinsa long lang kum tu kita berokhat am ki ba ngakran ken ka David nakabenta ka betterment of not only for you yourself for the whole state te namar lada kumenta example bang lidla ka shabar ngai iba kibon ba ki state handai na Meghalaya pan kidan tang ba kidang duna hot te ban perform well ring impat la kum ka level jongki handai watla ka training jongi kam long kum ka training jongki still ngidang na ban cop up ka tu te lada ngiyo lele sai kata ka proper training kum ba kiyo maki am kum mengiru ngidai ki stars kum belong maki hi ti ha shop kin pingkut kini program ka tharai baro kinong pe ki jongi ho ngim don ka track ka running track mata si ngi don ha pedeng jong kani ka klau ku bi itana bla ke so dong ki ding ki sia dang ni nga tharai kinong pe ki jongi ki kwa bani ikin diat ba pin mare mo pin i kum nu pi stretch kum nu fi mare kum nu pi kilan met kin diat ta makin shu i ba ini samla
กินเทยอีเปล่าวันระนำวันระบุรมียากรีก็จะเป็นเรียวก็จะไล่บรอกเอาไว้in chu hikai kum nu bikibri tam ki chu stretch malumala ha yeng ha sem la de kim kwa ban lech ki competition rei tang bakin chpin I ka namar kani ka jing mare ka long ka jing toy ru moi ka kwat ka khia nong pe kelalong ka Jingiakynduh bat ikong Balarisha Thyrniang ka pasultanat hadu kata-kata bat ngangit mapiru parok ki bape kini ke program plasol tanat bat pilayo ki jing mentoy na kini ke Jingiakynduh ke jongi ha kini ke sngi ti perlok Jingiakynduh pat bat pi chakwi pat ke jaka dikiwai pat ki khana ti tat haru ta por mangai imika dalisiaw im nga akublay pi paro ki perlok nong pe ki jongi ki bijuk krshani ngi na ka por kublay shibon